Halo, ngapa yang subhai PBM season kena ke Aman channel Faithful and True but ngila sedang mana kena tayo ko pala adab Jepang la ujisu udang keren na hangi mentah paling lepik ya kajing keren jung jisu ki bang lesem keren lengba jung ki prophet ha kejutang kebarim pat mentah ngipet ya kajing keren jung hangi lengba jong ki gospel dan ne lengba jong ke gospel de lada ki kwa pantip lau jisu udai sisya ukunrat jangi ni dei tang ban siu i bakumno bonsin wengi pelit ya ki gospel pule ki na ba uong kamsup kitu ki basngap ya tin blay bat ki ba ko ya ka ke pangisiam gospel kum Lukas long ba khat wei khat ar di banya sakmat midon ko wei ka khana ladon sikurim ha Georgia kiba la pule berabor ya ka gospel man kasni lajar kata kiyo tang kendiat takam tak jing im jongki apa ki pule gospel but kipin hiar men sem haba kata ka por pule ya ka gospel kalakut kiu ipen ban badon jing aper hakar kom pule jongki bat kawe ka bru ka kateng ka mandi ka balong ka nong sumar ying jongki ka ba la nyo pusan snem karta man haba kala sim ya ka bible pat pule ya ka ini ka mandi ka dul khmat jongka ka pernai da ki jing kemen bat da ki jing kemit lenti hakawe ka singi utenga walong trai jong kata ka ying wala kli ya ka komandi kumno piyo sibun nakaba pule gospel ni pule henry ni iba haba pisem bahapi ni sem ya ki ki ba ngim ju yo i kamandi kala jupa nyuma ngahaban pla bangam long keba la late school late pule kumapi bat kakurim jongpi kumta ngahaban pule pat kre bha da keba keno man la ka kentin bat da keba duai kat banganang ya chikmat ha ka jing pule pite pila ban pule stet bat pidep kloi Henry let's say kam ngam bha hapo jong pi hak kata kerkom pule jong pi kini kisikurim kelas ngautu menta kiru kila pule suki bat da kapa duai artat kat nang pule bat kis ngautu menta ya kaktien bat kumno kata kaktien kaya day bat kajing im ngitip ba ki gospel ki keren siapang ki breu kentei pat sinrang ki balai kendu ya utrai hakajing im jongki bat kila long ki senrang ki ba sidhem jong kila long ki sakhi ki ba ker tawyar umangi ong pareng cloud of witnesses ki Malaysia makai city syaki hebru long ba khat ar khat iwe kisakri jong kaktien hakini kipor menta pe kumno ukris udangkran hangi menta lengba kileng dok soble lene usakri ubabatai sina ya kaktien uble la bande uto syakri babatai la bande udikon wat la ya kaktien ujisu bala thok kan mau hagi gospel lakan la slempa bat ha kari ke bacangai ki keren ruhangi baro menta kini kiktin kilong ki pakit jemut bha nomor ba kilong kaktin ublei ki pensai om tang ya ke jemut jeng perkat henry ya ke jeng im jongi baro ka we habangi kuslai jemut
bat ngi angnut ya ka ai ki ai jing sut yangi habang ya kendu ya ki jing tunju bat ngi sngo ban kenran den no ki ai jing jat thai yangi habang ngi sngo si namar jong ka ai ka bala jia hangi ki ai hangi ya ka jing kemen hapo changi habang ngi sngo tlot habreng ki jing putsoy ki ai jing klain yangi uji su udang keren hangi lengba kilem dok soble lane ki dikon ki pa pensai sena halor ki ktien jong u man kasngi utrai hakapor jing pensai ne jing batai adin belak pule gospel ne ka pareng ang ka homily hakapor mas la uta uleng dok soble ude u e ro om dei uta u father bakren hangi hakata kapor nrei ukris hi dala de lembah jong u naba u ong la ong haki apostol jong u uta u bai sa skoria pi u sa skoria nga Lukas pau kan riu kam semut pakat ka ba uleng dok soble u ong kawan na ukris kumta kalong kumta tang haba ki ktien ki jong u ki longkat kum ka khubor jong ka bible bat ki jing hikai jong ka balang pengila ban ong u jisu udang keren lengba jong u kato ka nengot na phi le se phi purkhat ki ling dok soble ki long ki ba kham don bok ban yangi ki don ya ka por pule ka bible rei ngi teng ngim don por na ka panta kata hato kalong kumta bune nangi lagi dei kileng dok soble kiruniam kente bersenrang ne kiriu pajba ngim ai jing kongsan ya kaktin ublei haka jing im jongi bun sin ngi bun kampala ni dei ban sim ya kapor ban ai lat ya ke men sim jongi ban da ring men sim we should take the time out for our souls to breathe bun nangi hakabalang ngilong kibom da he da san bha hakajing long men sim kadon kam yangi ban pule bible khnang bangin dubyo sngew ya kajing kren u jisu hangi menta kipor we father bakreteng father Anthony de Mello juga jing selok jesuit wang kumne we breu udang yat haka we ka risyap haba ulaya sngew ya ka we ka sur kepala keren hau tam katu ka ne ki mau pelon berit bu ya ki hapo pla jong pi bat la shai pinsa sngew si bat pinsa kemen ru haka ju kapo deu tau breu ula ko ngo ya kata kasur ula dem pat ula tam si kham kita ki mau pelon berit ula bu yaki hak pelajang u kum la shai men step ula klo hak pla jong u bat ula shem badon ki maulenai ki ruby bat ki emerald ula dap ta ki jing kemen bat jing skosi ula dap ta jing kemen namar ba ula tam me ki mau pelon bat ki long maulenai bat ula skosi ba shem la tam sibun bat kumtaru kalong bat ka jing pule gospel wamune u Father Anthony teng ya ka e ka bau jisu u ya thu hangi lengba ki shakri jong u kin pau ba kalong ka ba e bangin pentrikam kum ban long ba sida ban ba le hok ban long transparent ban long honest haman laki kam ki jam ki jongi ban long ba kloi ban map e kitu ki ba penmong yangi ban bu ilade kum ki chakri jong ki wei kham tam e kitu ki ba sitom ki ba chenja ban pen ban wanra ane ban pen ya teli yala kayeng kasem bat kum ta terter wala kataru lada ni job hakijing pen melen bandon kajing e basir hem ya kaktin ublei ngin sa skor bha haba lapen benai ya ka ha kajing duai
lane ka por jing knyayo kharis bat ngin sepule ya ka haki yeng ki jongi kane kan ailat yang ngi ban tip ya ukris ban roy haki jing it ya u klempep ngin ya le sitom barabor ban pule ya ka tin ble hayeng haki long yeng lane marwe Henry kijing le sitom kijongi kin sa sei kiso kumne nyimpen kreela de ban lech saki ya ukris kumba ma ukwa yangi ban le menta la pidon marway dan pidon markiway ban le sei pila ban pos ya kan ke video nang ta le sim ya ka bible sei pidon hayeng ya lumlang ki bayeng asem pat sim pule ya ka gospel kat kum Lukas kat kum Matius long ka ba khat lai khat iwe khundai sim ya ka gospel kat kum Matius long ka ba khat lai khat iwe kat khundai pi ada pidon lang barok kli jong ka yeng kpa jong ka yeng lawan pule lane don mono la kpa ka kemi kim nang ban pule ki don ki kun ki ba pila pa school yaki Pilaban ong yaki ban pule yakane suki dapat pule bah syai te sa pule te pilaban post yakane video nata pi pule enda pila ada pule te sa play biang yakane video but sa score hadin bala pi pule yakane ka Parsi nakane ka gospel Barok la pedeng jong pi ba pi lumlang penlut kato kat 9 minit pan perkhat pusan halor jongka hakai jing jarja nangta ki badon lang pat pi ken ya thu ya la kai jing siam pat ke jing yo jing mot pat jubab ya kine ki jing kili haru kapaning kong hakai jing perkhat jong pi Balai ujisu ulah hikai ya kene ke Parsi haki brio ki balaya buat ya kawan pos pi perkat pinsa ya tu nata ka ba ke ke bakta ya pi hakane ke jentho pila ban ya tu kumno kane ka jia bun sin haka jing im jong pi kumno kane ka Parsi ka pensai hani alor ke jing kongsan bangi day ban ai ya ka gospel klaban pos biang klaban ya tu ha ka kun hun jong pi kabalai ke ke badon kam na ka banta baka tinu blai kan seisok ha ka jing im jongi kabasa lada ka jing ngej ka he kam san ne kam roy hangi hato ngila aban ong ba kadau kalong ka jing bom seso ka kendau ngan au biang sisir raga jinge kam he kam san ne kam roy hangi hato ngila aban ong ba kadau kalong ka jing bom seso ka kendau ka basan u bawat keli ya ukendrat laga gospel kalalong ka kitab bahaban pule ujuba pinjen da lakeli la de la pilong kiba mentoi ne em kiba yo mentoi ne em na ka pule ya ka kumno kane kanuksa kaya dei bat ka Parsi ka bandriu ke ke ba pinle ban kam ai jing kongsan ya ka gospel ha ka jing im jong pi kumta hadin kato kan minit kitu kiba kwa kila aban ya tu hak kan hun ya ka ke ba kitmu ban le khnang ban long kiba kham sa skor ya ka ke ba ujisu ya tu hangi menta kumut hadin ba kila pule ya ka gospel tidak kumne pin yo jengmut kumno ba pin pule ya ka gospel tapi pule kum ka kenhun kum si yeng si sem ne rapi pule marweru dakine ki lenti niki niki ndru teli
ki rukom keli yala de pin sa sem kat panang ya ki por jong ki jing pule jong pi ya ka Bible ba kan wan ra ya ka jing e ki ba shitrham pan pule Bible barabor lamarwe ne kum kai ka sem to kane kedai sep ke video baar ke ba de pang lau Jisu udang keren na em hangi mentan itu kane kan ai jing yarap ya pi ha ka jing pule ya ka Bible ya ki gospel pan yo sngau ya ka sul keren jong Jisu wat hangi mentaru to try un yarap padum tineti ya pi ha ka ban yo sngau ya ka sur jong u nakapor cha kapor tin se kedu bian ha ka tayo ban wan